Te guys, kumno phi ïa long guys, nga te peit kumno. Ïoh kan u ksa jong u ZRX peit haduh katno mo ka jia na ka kam ak YouTube. Sha ka kam sait ketli ïong ngeu ngeu te katno ka jingsngew. Sngew sangsot ïa la doi mo. Te kumta wat la katta rympher spui i kam te i kam i sasa i tai sa ba ïoh jata. Te kumta guys peit phi ui ang. Nga te belat spui nga sait ti roh chu chah rung video. Da leit eit roh nga la jan ïoh nga tiang spui bu chah rung video tu long bu lak lak bu ïoh bok na la khmut la ïoh delete no ito video toi te phui la leak spui ka den nga ski peit ba baroh khot. Te kumta guys nga shu ong ïa phui mo. To da ïa husiar spui khamtam ka eit khlaw. Ai. Ha. Ïoh ha shuwa bun leak ka eit phui te la la bun leak ka video spui sha ki paidbah ki nongpeit. Te na kata ka daw bu ong ïa phui husiar spui kano ka juk mynta te juk mynta te mar syn ïoh ui bu don ka jingjia te da ka kamera spui ha khmut kumno i ngong. Na kata ka daw bu ong ïa phui husiar ka kyndu samla khlaw husiar ka liah kam tu ka liah kam thim ka bu hak ka bu paw ka bu shai namar bu phim poi pyrkhat la shah rung video te na kata ka daw guys mo. Belat belat spui nga por bu dang sait tir te shah rung video te long chait bu chait bu nga pat la ïakynduh ïa phui sia ki buha ïung buha siam ki ju ïa kyrshan ïa u ZRX na ka por sha ka por te shi kynten ar kynten kwah krian hui spui te nalor kata roh nga shu kwah pat bu ngan ïathuh ïa phui ki buha ïung buha siam baroh khoit. Bu kan sa don kata ka jingïakop khwai dohkha ka bu la pynïaid da i Bah M Dkhar bad ki dus ki bu ki ju ïa pynïaid na ka por sha ka por te kumta guys. Bad kano ka jingpynkop khwai dohkha ka bu kin sa pynlong ha ka 25 tarik u bnai Buñiew 2026. Bad ha kano ka jingïakop khwai guys ngan ïathuh ïa phui mo bu kin pynkhwai baroh san tylli ka pung. Te balia ki pynkhwai baroh san tylli ka pung de namar bu kim kwah bu u khwai ong phui bad u khwai ong utai utai u dus u ba don shatai un ïa kyrwoh kumte u ïoh lehse mo lyngba ka jingïa kyrwoh poi sha ka ïa kawang te burit briew te hap spui sha pung man re. Te na kata ka daw spui bu ki pynkhwai baroh san tylli ka pung khnang bu ka rukom kawang khwai bad ka rukom shong ka rukom kri hangto kan long free bha ïa phui sia ki bu wan khwai kan long kylloit bher bher mo. Te na kata ka daw hi roh ki ai khwai baroh san tylli ka pung. Te kumta guys bad kano ka pung ka dei ka pung jong i Bah Diro Kharkongor bad kano ka pung ka don roh hajan jong ka pung Urmasi Ujoh Hangthiaw hajan Smit. Te lada phi ki bu la leit nga tharai ki la tip hui bad ki bym pat ju pat poi ïa kata ka Urmasi Ujoh ka don leit binang nuna poh lap Smit Hangthiaw ha khmat hajan Smit hui sngang la lap bu la ïoh ui roh ïa ki paidbah ki bu ïa dung sha kteh sha poh sha ka khwai sha pung mo. Te sa leit beit hangta thiaw thiaw sa kawang ïoh u pyrsih sha umpiaw bad sei hi buluit kawei kat kano. Te kumta mo ngan ym pynslem bad ïa kano ka khwai mo kin pynsdang naduh ka por 9 shiteng mynsiem bad kin pynkut roh haduh 3 shiteng janmiet. Te paralok mynta ngan batai noh sa ïa ka prize mo. Te wan kham jan spui sngap bha ngan batai nga ïa ka prize kumno ki ai. Mo, ka dor jong ka tiket ka long 500 tyngka shi ryngwiang mo paralok. Sngew ong? Ha? Nga ong 500 tyngka shi ryngwiang. Sngew? O to, te ka prize pat ngan batai ïa phi mynta. Mo, wat la da. Chai, chai, sa. Te ka prize ong ka long kumno ïa ka prize ka bun nyngkong ki ai 3 lak tyngka paralok. Sngewbang ra. Ha? Sngewbang ong. Te da kumta ong sa wan phi bad ïa ka prize ka bu ar ki ai 1 lak, ka prize ka bu lai 1 lak, bu saw 1 lak, bu san 1 lak, bu hynriew 20,000, bu hynñiew 10,000, bu phra 7,000, bu khyndai 6,000, bad ka bu 10 5,000 paralok te kumta, bad ym dei ruh phi bu ong bu tang kata ka la kut. Kum bu nga la ong ka dor jong ka tiket 500 tyngka shi ryngwiang te kin pyllait ïa kata ka bai 500 ong phi mo. Ka don ruh sa ka consolation prize ka bu lai haduh 30 tylli ka consolation prize ka don. Consolation prize A, consolation prize B, consolation prize C. Te ka consolation prize A ka don 10 tylli ka dei ar shiteng. Mo. Bad ka consolation prize B ka don 10 tylli hoi ka dei 2000. Bad ka consolation prize C ka don 10 tylli hoi ka dei 1500 paralok. Te tang na kata ruh phi la lait phi i bai Umphning bad i bai bam bad i bai tiket. La bang ra. Ha? Bad ym dei ras phi bu ha ïung bu ong bu la kun no ta kata. Ap shim no i stur khyndiat ta. Shong nga te thuh khana bha nga te phi. Bad ka don biang ruh sa kata ka lucky draw kumba ki ong. Ka dor jong kata ka tiket lucky draw ka long tang 300 tyngka shi tiket bad 500 tyngka ar tiket. Ha, bad ka prize pat te bu ha ïung bu ong bun ïathuh ïa phi te. Ne bu ha ïung bun ong bun leit ïoh leit te bu ha ïung la hun hok hui jrut rut rut hui phi. Ka prize phi bu ha ïung. Ka sngap mynta ngan ïathuh mo. Ka prize ïa ka first prize ong kin ai da kata ka Scorpio bu ïong ngau ngau la kum ka dngiem ka bu pyrshih krik krik phyrnai ui bang la kum bu phyrnai ki kjat sngui sha ka mei mariang. Ha. Bad kata ka prize ka bun kong ka dei ka Scorpio brand new bad lada phim treh da kata ka Scorpio brand new ruh phi lah bun shim da ka pisa 12 lak. Bu ha ïung. Chus phui spui kat bu phi mon. Kwah pisa ne kwah Scorpio ne. Lada rah Scorpio ruh ïoh rah phui cha chnong te. Diang phui ïit khmat ïong sak te long kumto bu baria bu shah klim te. Laba best phui bu peit na sai. Te lada phim kwah re bun rah da kata ka Scorpio ruh te rah da pisa spui kit bia pla ïew kumto pyntam dit dit te. Ki bro bu peit na dien te la shu ba be hok hui spui. Shisha. Te mo, kata ka prize ka bun kong la dep pynbna mo bu kin ai da kata ka brand new Scorpio ïong bad lada phim treh da kata ka brand new Scorpio ruh phi lah bun shim da ka pisa 12 lak. Te ka prize ka bu ar pat ka long kumno. Da kata ka Alto K10 ka bu brand new hui bad lada phim treh da ka Alto K10 ruh phi lah bun shim da ka pisa 3 lak tyngka bu ha ïung. Bad ka prize ka bu lai ruh ka long da ka scooty ka bu brand new hui bad lada phim treh da ka scooty phi lah bun shim da ka pisa 1 lak. Bad ïa ka prize ka bu lai ka long da ka scooty hui ka bu brand new ka bu lada phim treh da ka scooty ka bu brand new ruh phi lah bun shim da ka pisa 80,000. Bad ka bu san pat ka long kumno. Ïa ka prize ka bu san kin ai da ka pisa ka bu 50,000 tyngka bu ha ïung. Te kumta mo, bad ïa kano ka lucky draw kin sa pynsdang bun ïa pynlehkai naduh ka por 3 baje janmiet. Paralok to da ïa lada phi don sha surok ne don leit duh sha ne leit bam ja ne to ïa kata ka por ka bu biang thik 3 baje ïoh shu lehse ïoh shu lait ei ita i Scorpio ngeu ngeu lane i 12 lak te la ba be hok hui. Te kumta bu ha ïung mo nga kwah pat bu ngan ïathuh biang sa iwei sa khyndiat phui. Na ka bynta ong phui bu na ka bynta ki dohkha pat bu nalor ki dohkha ki burim ki bu la don ha pung te ki dang thiah biang spui sa bu kumba shi ton ïa. Ha ka 17 tarik u bnai bu hynñiew 2026 kin sa thiah thymmai ïa ki dohkha ki bu ki pynkhreh na ka bynta kata ka 25 tarik u bnai bu hynñiew 2026. Te kumta mo lada ki bu jan te lada kwah wan peitkai ruh wan peitkai spui ka por bu thiah doh. Mynstep kin thiah kumba 8 baje ïa mynta. Bad na ka bynta kito ki bu kwah bun buh jaka ruh naduh ka 24 tarik 12 baje mynsngi ki la shah bun buh ïa ki jaka jong phui ba phin jied kat bu mon hangno phi kwah bun shong. Phi lah bun jied naduh ka 24 tarik naduh ka 12 baje mynsngi. Shakhmat haduh bun da dei ka por bu khwai. Ki Ki shah ban buh jaka ïa phi te kumta paralok mo. Te tang uta hu i jingpynbna na ka bynta jong u ZRS te nga te unui u kutli ïong te pat khoit bha ra spui peit kumta. Dang sah te nga hap ban pyndiap spui nui namar ba la kynta ong ki briew te shibit nga shah pynduh spui duna bainong nga te la ïap jar ïa ka lok ki khon nga. Te kumta guys mo, bye bye, thank you for watching. I love you guys baroh khoit. Te sa ïakynduh pat ha iwei i channel bad ha iwei i sngi lyngba i jingpynbna ne lyngba i funny video i ba ngan sa mut pat ha iwei pat i sngi te tang kumta. Thank you so much and very much. Bye bye. Siparai.